Kubor ka Batisi TV. Lawan ra Shipai da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babit. Kum kalat jingya da ban light na kino ki jingya kajia bat ban light na kano ki jingya bas ngosi kabala ban mi na ka jingya lang kinma buram ya ka lengkho sngi yap banengkong jong usamla rangba Lurshai hanyota ubalasha penyap hakibar jela hakatai ka Jaka shisnam menshwa ki Pulit bat ki Shipai BSF Naduh ka por prabaji menstep jong ka arfu pratarik urumpang arajar arpuway kila Syrtap ha Ichamati bat hasiteng denti bat amshim la sha shu wat yakikali ban rum shayau Ichamati.